Ka Area 51, ka jaka ka ba suspend bat ka bari tam hapertay. Don ayu shalendet. Balay ye ka Area 51 laju tip kum ka way na ki jaka ka ba suspend bat ka bari tam hapertay. Lani ka jaka ka balong top secret. Balay ye ka ni ka jaka la buhrieh na ka pertay da ki bun snem. Ka Area 51 kadai ka jaka balashon sharp kum ka highly classified area jong ka US Airforce kabamut ba kadai ka jaka kabla perking tam ha Amerika. Amdon batip ki bu ayu ha kani ka jaka bat amdon batip hiru ba kile ayu hapo kani ka jaka. Kani ka jaka kadon ha Nevada desert karish iap jong ka way ni state jong ka Amerika. Kahap hapo Shibenta jong ka Nevada Test and Training Range, kajaka training jong ka US Airforce, ha ka ba ki ju test ru ye ki nuclear bomb. Kajinghe jong ka ni kajaka kalong kumba khanar hajar square kilometer, kabamut kat shiteng kajela jong ka Meglea. Kadai kajaka kabla yada bha da ka US Army, bat kabla perking bha. Labu da ki dak warning, haman kajaka, bat lamaham, bamday ban wan, syajan jong kani kajaka, lani ban shondur, lani ban penher drone, hajan jong kani kajaka, bat lada lap, yeki balik persya, kinsya penshtom. Kat kum ki khana, langit, baday nadu kisnem, kak khnes pak sanpo, balatay, bat shna yaka Area 51, ha kapor, baka Cold War, ka jurbha, hapdeng ka Amerika, bat ka Soviet Union. Kiladon ki khana bebunjat syapang ke Area 51. Kajinglong ri, kajinglong suspend, bajinglong sop-sop kani ka jaka, klapen mi ya shibun ki kontroversi teori hakabedai bakani ka jaka. Ki kontroversi teori kita ki khana kling teng ap, ki bempatla ban pensisha. Ki khana bakam hakmat baki beriu ki kren syapang ke Area 51, kadai ba hangne ki scientist ke Amerika, kishna bat tes ye ki lieng sun thma henry la buhrieh ya kata da ka bapen sapriang khana lamler syapang ki unidentified flying objects lani ki UFO. Langai ru ba ye ki lieng sun U2 ki badai ki spy plane jong Amerika la penbit penbiang ha kani ka jaka. Kawai ni kontroversi pat badai bat kani ka jaka kadai bagi scientist ki le eksperimen bat le research ya kawai ka flying saucer jong ki alien bala kumhap hasla pertai. Laya thu bala yo ineng kong du ya ki flying saucer dai hausnem kaknes pa saupunyo da uway pilot ka Amerika ubakerteng u Kenneth Arnold. Ki ongru baka US government kalabu ya ki extraterrestrial being lane ki alien haka Area 51. Layo ya ki ni ki alien haka por baka spacecraft lani ka ling sun jong ki klahap na ka jing syak pom perthat. Haus nem kak nespa prapukunai la don uwi ubriu ubakerteng ubob Lazar ubolakam ba ula jutray ha ka Area 51 bat ula saki dan laki jong ki khmat bagi scientist ki le research ya kawai ka UFO. Kabakam penlengo pat kalong baka sorkar Amerika ka kentaj bat buhrieh bej ya jingdon jong ka Area 51. Henry, day tat hadu usnam arjar khatlai, ba andalawa jeng tip lengba ka Freedom of Information Act, kabalong kum ka RTI Act ha India, ba ka US government ka sakubur, ba ka jingdon jong ka Area 51 kaday ka jingsisha. Hadu menta, amdon pat bala bantip, kile ayu, bat kibu ayu ha Area 51. Kanyay long bay ka kontroversi, bat ka top secret, jong ka US government. Keperlong, lada pi itnat ye kani ke video, sumha ban like, share, bat komen. Sumha ban subscribe ru ye ka channel. Kublai shibun.